Nga sngewkhia haduh katta katta ban pyrkhat ba ha ka history jong ka jingïaid lynti naduh ba la seng ïa ka JHADC mynta la palat 50 snem, kane kan dei ka sien kaba nyngkong nyngshap ba ki nongtrei kin duh ïa ka tulop khlem kano kano ka daw kaba biang la palat 9 bnai. Ha ka jingshisha ngi dang pyrkhat jait ba mynta ngi ïoh ïa kata kaba ki ong kum ka double engine government. Ha jylla ruh synshar da kajuh ka party da kijuh ki party. Ha ka district council ruh synshar da kajuh ka party da kijuh ki party. Ka jingdawa jong ngi ka long very clear and simple. Pynlait noh mardor ïa ka tulop, pynlait noh mardor ïa ka pisa ka bhah jong ka district council. Bad siew noh mardor ïa ka tulop jong ki nongtrei khlem pynduna shuh na kaei kaba la sahkut. 9 bnai dei ban siew beit thik. Kaba ngi sngewthuh kan kot la kumno kumno 80 klur tam ei ei. 80 klur tam phi dei ïa ka ban pynlait ïa ka pisa hapoh ka 16 tarik mynta u bnai December. Lym kumta ngi na ka liang ka party ngin sa leh ïa kaba donkam, ngin sa leh da kaba tyngeh. Ka haduh ba ngin ym ban sewat ban khang tala noh syndon ïa kane ka jaka treikam hangne bad ngin phah sangeh treikam noh ïa ki nongtrei baroh namar kam don jingmut. Mynta aïu ban trei haba ym don ka jingphoida. Ngin phah sangeh treikam ïa ki bad kane ka long ka very clear message. Shuwa ka 16 tarik pynthikna ba ki nongtrei ki dei ban ïoh ïa ka tulop ka jong ki.